Cái khubor na si cái đấy sập hang cái jing đuôi, nằm cái jing em cái stan cái jonga cái jong pi, là ra pi ong phim ju đuôi pi ju thok bo pi đây cái stan, phim pat song thôi cái ta cái kentin Kristan, pi dang đây tang Kristan ki basu her pateng, imei pa pi long Kristan pi long, heredity Christians, let's say pi đây tang ki Kristan ki carnival Christians, ki Kristan ki ba berong phong, oh don jeseng he la awai, dap ke puluh 60 penjebok. Kamlat jeseng. Dai. Ti don pat ki religious Christians kini ru ki reuniam. Kini ki berduai phang dai kim don jing dai pat beru blai. Ti ka jing duai ka dai banwan na ka jaka jong ka jing dai. Amen. Wa pi duai su pa jong pi. Bat pi tep pi ong ko pa Jisu kai ong duai. Our Father. Sin wa pi ong ko pa ka mot fi focus ho blai. Kita ki jing ki jing le ki jing syakar ban ki do lot wa fi ong ko pa. Amen. Ko pa jong Season ong ko paru hang ta la don ke relationship. Amen. La don ke jing dai. Namar udai pa jong pi bah benang kumnu ulong pa ya pi. Pila ban ong pa yo blai. Anda pila priang yo Jisu. La siu spa yang abat ya pi de ke snam ke jong utrai. Bat dai kata ka por la tingko yang abat ya pi sha ke hima ke jong blai. Amen. Dai hang ta pin sa ban ong ko pa jong a jong pi bah benang ru ukwa ingi bangin ong pa. Amen. U Jisu kai ong ko pa. Kau mut hang ta ke don ke jing dai ke jing duai ko man ong pi kan pen kelah sibun ke ke jing em ke jong pi kan pen kelah du ke jing em ke yat ke yeng ke jong pi ke jing dai perlok bat nu kan pen kelah da pi yai duai te kan ubule pen khia ke jing un pen kelah sibun ke jing em jong pi rei ke bodon kam tam ka long pat ke ni baba pi duai ubule un le yu un pen kelah yang bat ya pi. Amen. Tila dafi ong ngam ju duai ngam ju syong bat ublay tang steng kan taru pila tok ba fide Kristan bayan. Kabumut ka mobile kadang day ka blay jig jong fi. Dan ba syong mobile tang steng kan tas ngi? Ha? Tay tu hak. Dafi daki kan tas syong mobile day. Te am day makram ban yeno ino. Day la dafi 4 jumle man syong jing duai kum tas dang swa 10 minit ka 1 minit. Namar nga si ong tay la din la syong la bang manikram utray so bang ba manikram utray the peace dang manle ka amen man pen discipline la din namar ka jing duai ngam de ka tin guri ka dai pros UK ka bomut intimate contact intimacy desire and it is the concept of surrender kini ki tin guri ki kilong ki khiaba namar ye ka kidan ye ka jingmut ka bapura mo page ni kata tin guri prayer kedai pros UK kabamut intimate contact kabamut kajingnya day baru play kabaya tingko community. Amen. Nang ta ka intimacy kajing kran jong pi bat sengi bat met ba utrai. Ndelaki thia ngama sing thia la syong ho jing duai. Sut benyat ru dang kran dang peta kamar. Kwa bani kan abun kamte. Makpon mesti pada pulpol utrai. La syong la lej ban betakamat ai ru tu la ke thia pat hon nang duai po ba baterai ba kataru. Amen. Uji su ong bangin duai man la kepor ka mumut man kalat ka bang ngiyo lat. Amen. Umdai ban su duai khle bi ken ba su ya su dok ka kan oh ngana duai ko pa oh to em ka mut man kalat ba piyo. Amen. Ba pi syong ki jat jong turai ban duai. But kaong kumni, it is the concept of surrender. Kadan ya kata kajingmut, kajing IT lot, kajing syanya, kajong pi yauh pa jong pi wah beneng. Amen. Singap kakitin kajong ublay kaong kumni. Colossians chapter 4 verse 2. Continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Kani kadai kakijiving apulay man. Continue in prayer and watch in the same way with thanksgiving. Ka Bible ka hikay nga ba ya pisisin ba ong ya kani ka tin continue ka bumut never give up. But nga kwa ban kran hang ni kandet ya kani ka tin continue. Sngap continue in prayer ka bumut beteng manduai. Yai duai wat sange yai beteng manduai. Amen. Continue yai beteng manduai. Amen. Kani ka tin Greek prokarterio to preserve consistently picture intense focus and hard work that never gives up. Continue ko bumut ka jing yai beteng kalem sange man bayo por banyak keren bat ublay. Amen.
lada pi ie yenu em lada pi don kata ka donut pi no ba chata em tang sio por pi la kwa pi don pi brio fi am no na ti kalau ngom ta lada pi ie ju toy tang sio por pi trai ha office tang sio por pi la kwa pi nya kali tang sidon por la yo ekran mau try kajing ekran ke jong pi bat ublai kam dai tang pi ong duai ko pa jungi ba beneng pi la men duai kum ta pi ekran bat upa kajing continue in prayer ka bomot teng apa fi singap worship amen kataru ke kajing duai su play dai kajing duai tang kajing duai ba dai kajing duai su play henroi kajing im ka jong nga jong pi ka ba man la ka sngi ka dai ban long kajing duai amen katahin ka ba play kwa nga ba pi bangin snow to perlang ba but kadon say kani kajing mot that never gives up but sekali way it carry the idea of an addiction ni kata continue prokarterio it carries the idea of addiction kemut pi addict amen kadonnya kata kajing mut kebab pimla ban em klam kajing duai amen marsen kithia ba i nang ban nei shwa pa shwa su pa jong pi ba ban amen kani ban long kum ta mut banginom la ban em si singiru klam blai nama la pi ong ngalami ong ngaklam duai pi klam pat don kajing dai bas kam ba blai kumnu pin mi na yeng klam duai kabumut pi klam bu lut kajing shania hu blai pila hi ong ania hi sieng nga kidang te mentah horlik sedang bun hi yang mandi pi sieng hawi gaski kram atra jisu klam mamengan le yusuk kum ni dam la ayat chu song snap ha ublai lada fiklet ban duai ka bomot ublai umlong sisa ka jing em jong pi mot phim don jing dai mo ong fi lada ngiklet ka mot ublai umlong sisa ka jing em ka jong pi but uji su hikaya ka tu jing duai jong try give us this day our daily bread to ai ngi ka jing bam ka ba hala ka sngi give us this day our daily bread ka bomot ukwa bangin pa sa kumno our daily kumno man ka sngi ai kajing bam ka ba hala ka sngi klam ong kami kai ong pan si sing stayo ai kajing bam si sing stayo ya ka ba hala ka sngi ka mot pidan kam ban shania man la ka sngi amen stang sing aku finish sibit sedang bu sai kajing dua ingin saya minta kata mo udon we ka kadon ka we ka kot mang puli gani gede kajing thu khana ka ba shisha ka ba ja kajing ja ka ba shisha udon we khana udon we mama jong ong mem ju duai na mem khlam duai man ka sngi wong me khlam duai na man ta ka sngi utau khna wong nga khlam no I didn't get in any trouble nga khlam le kumar ete nga khlam ha ka ba ngadan kam man duai snap utau khna wong nga khlam ngamdan kam nga khlam le gai basniu mo nga khlam ngat hi jing yu te ngan le yu ban duai te bun na pinang jong ingi berkat baga jing duai ga dai bet tanga ka por jong ga jing ini phai bang ini pet nga tin ga jong blai hang ni ga basngot na pha na ga sam ga ba arpinyo nang ga khat ga basau kini ga dai kentin ke bau David wong ni ga sam ga jong David ya kini ka wei ngala kerpat ka mut ya kini ka wei ngatrang wong David mo ya kini ka wei ngala kerpat lani ngala ngatrang na utrai ya katangan yaiwat I'll keep on seeking but ngan bangan yo song ha ka yeng utrai baro kisngi garta jonga ya kabangan kmi ya ka jing itnat utrai but ban yakli but ban yakli ha ka temple ka jong ugamut ban meditating in his temple kau mut udebet wong tang ya kini ka wei nga kerpat bat nga terang na utrai uni ubri dan kamban tip udai ubri ubo kumnu usim ubo kumnu ong yang kata kentin udai usim uburuspa usim temu uburuspa download ya ke ai ka spa ka pau barokot rai ong tang ya kini ka wei nga kerpat bat nga terang kita ke jadi jingkur kujong blai ti ya kini ka wei nga kerpat wong debet nga terang na utrai ya katangan yai wat bangan yo syong hayeng rambut bangan yo syong ba ikijat jong bandon ha ka presence ka jong ban yai don ha ka jeng don jong amen i ba ka jeng duai kedai ka ba u David ubu ningkong ka mut ukwa bandon ba ka jeng don jong blai amen ai ngin sing thu ka wei sing ngin let sibet ngin syong hayeng bat malang ka por bangin duai am pin salap bangin ang groro
Inang iya ke bapala ke bamayan. Ngasai kan mau every time ki kun saban school try tap lagi senam ko jomenges. Teng ki suit ki wan manong me try le you men kunta ring a tip the moment of you try tap lagi senam jome ka wall of protection ka how ki bahing masam jong pi amen. Usul umla bentur sita. Kadon ko ke jang ala de bitu ispang tu ka brio ko ba ik suit. Ya fi dan ba ik suit ki bon ba tin jong brio ki ba ik suit te hadu menen mentar ki nang bon ki ba ik suit ki which ki ong ki kwa ban penjat iki Kristan nek segi bahasa marjan mo ki ong ki kwa ban penjat ban kenya ban le bertong iki henry ki ong tang iki Kristan ki mlak ban keta iki dan kat to ni Kristan ki lak ban keta dan kat to ni Kristan ki mlak ban keta namar ki di Kristan ki beduai dei ba pi di Kristan adang keteng habalang dei ki Kristan ki beduai amen tila da pi duai pi yo isi sai keta dei bangas kuran kai te lada uksuat uwan ban pentut ya pi kala amlong kum ratia ajing bom yo pi ong dan usawan pentut ya pi pan nang senam dong try usapet tong akan ingat keren ya barok khon iki bampat ITM 4 jan suplai no problem uksu unum lai ya pi ki bapet yang ni apa social media ru bapet mobile uksu unum lai yang ngaba ya pi ladang ide ki beri ki bampat IT uya lawat pi tu ne yu pi pentut apa pilih ikamon jang un pentut yu khidmat of ong trying ala IT si me fijan suci suang tang so stang pentut un pentut wat da ka jing penki tiar gitar wat ka ek ba shir kai un pen ab fi handai ha kata ka po pinso song tho ba ka jing duai ka di ka bor ka jing em jong fi amen angin sedang ngin si yang sibet sedang no duduk mentang sengi ka poin ka bening kong ni ngabu spang ka jing duai ila song tho ka jing duai ka dei ban long ka bening kong ha ka jing em jongi. Prayer must be a priority. Kadiban long kabadon kam tam klem kajing duai kajing kajang kajong pi ngim la ban emong. Kajing duai kadiban long kabaning kong kajing jonga jong pi. Kamut kan dei kabadon kam tam 4 don ka kabadon kam tam hari kadai kajing duai. Masin ketia 4 dei isya sau isya dut dawai ne wei 4 dei. Pa jong pi ba baneng. Amen. Lala pilih si syagum ta ai. Pin sedang iet cusu eu dei ba pi ong bangahap ban le ba pi iet ti fila kata pai ke tin ke jong brain ke sam ke lenong ke besan ke dekat ke balai skau bang hau David wong kum no a try men step men yo snow ya ka tin jonga a try men step ke mut men yo snow bang he nia ngakwa ban kren ya me amen don ki bri ke dua ki he nia ba no problem ba ublai umlai kat ba kadang day na kedok nut jang pi ba pi ju pa umdi ba pi sule niam mo la tapi he ni abot ublai no problem pilap kidan arngut ki jat beri ki ba he ni abot ublai bening kong kan mau jisu ong itu farsi wat lom ke farsi ki ba he ni sule jenis tai ban put i ba ki duai roi la tapi pi he ni fi dan ke jing dai ke bajan no problem ublai kwa so ong pat yai duai te kamut yai kren kan yai he ni tama sngap dai teng teng ublai kwa ban kren ni pi amen. Atrai men step men yo snow ya ka tien jonga snow bang ba men step te try men yo snow bang kren ya me bang shania ha me nga shania lut ki jing don jing em nga shania lut barokhat ha me men step ngan pen bet ya ka jing duai ha me mut men step ngan pen bet ban ye kren shwa bat me ngan up bi kata ka lenti ka ba men pen i bat ngan up kwi ngap Mestap ngan pen bet yala ke jing duai hame bat ngan ap kmi sngo bang how David takra la pi duai ap kmi ublai ajubab ku pi teng teng la ajubab hi la ding la dap duai ublai lamun ajubab di la dap bio ajubab ada bio ajubab pisha try ngakwa pelat ya ketu ke beriu please try ngakwa pelat itu beriu please try ai try pat ai dapat ini next day la isnokti wong try wong pa pi ong pin paru kun ba ong men ha kai snok tim ta numta lai dua empat ajubab rumo ni jing start am sisa udi ber ong atrai men step men yo snawi ke tien jonga ni roi hi ni kwa kam ni dua ni pan kam nu play ni lej ban interview ki kam ki babun ho kam li bakra teng teng uksui ru terau ai pi ke kam ndelayo kam la pe ini la mani pisah tiap syu you play kwa syu ban cekri you play la syu ban cekri you play
Kipun ki berani ministry na rupan syua ki bawan ndlayo kam. Laklet you play. Ting sa ong repeat dan fa doi when you kam ju doi so. Em ngila bun siya bang doi ki yo kam si sate. Don pat ki ba satar ka ba sa khot kami yo kam la fa doi ka nu ngal ngom bom doi. Em si siya. Ublay kwa syua ka do nu jong phi ban kelai ngai phi te. Amen. On sa ai lang tam. Tingi kwa syua ka lang tam. Ikwa syua ka lang tam. And then ngin sawat ki ma ka jong ublay hadin la yo ka lang tam. Syai ka hima jong ublay. Ndalakit ba ka lang tam. Wong ublay wat syua ka hima jong angan sa ai lang tam. Atrai men stem en yo skawi ka tien jong ka mo marsen ki tia ngaru ngapin mlien ni kani ang trai rap eng hawangan lai kani. Teng ki bon ki distraction marsen ki tia. Marsen ki tia kai ka banwan ning tong khli jong fitong. Ki jingkus lai. Ngan asya nang kong kata tho. Kabaning kong tam marsin kitya kabanwan na kajing jong pi jingkus lai worry. Kinwan ki jingkus lai marsin kitya ampat perkat ki ai ani sibet ngan liap nom tu ni sibet ngan bam na ki ai ni sibet ngan ni kendu ai ni sibet ngan ni trai kum no ngan ni ngam la kum ta ka jingkus lai ni. Ya ki bla don lok don khun ni sibet ngan bam ja na ki ai ni meluan pai ki khun ha ngembuk jing sania au play. Fi hek sa do kat no ko pai hi. Bu jing sania au play amen. Bagi ni pai ke Bible ko ong kum no sepang ke jingkus lai. Philippians chapter 4 verse 6 ko ong kum no sepang ke ta ke jingkus lai. Don't worry about anything, instead pray about everything. Masin kitya empat wat you play. Ni ngaset kali hai ngum tu ki senang uran kali. Ni yo satu ni lah ya perskrasnya tu kena. Uksu tap de kayak bom dairu. Ni ngaset ka ni yo kala kalan tu stan ajam. Ka bom dai man berkadu tam. Berkat iki barokhat. But ke Bible ko ong kum nula da berkat. Don't worry about anything. Ong tin ke jong ublay ke ta ke jing worry ke dei ke bentang ke jong ublay. Bala da mangamo piki briungi syem ke ta ke bentang ke jong ublay ngin sabit. Awang ngim la ben worry wong. Don't worry about anything, instead pray about everything kamu. Don't worry. Yaki wat kuslai ki barokhat han rei duai. Kamu mut ita ki jing kuslai jong pi masin kitya wan ra ublay. Try nga kuslai ti kon please don't kat barki. Try nga kuslai kam please lay ay mame. Pibu how try ti ba un kuslai nam ta jong pi. Amen. Ba un kuslai kamut un take care nam ta jong abat jong pi pulo vai. Namar kita ke jing Kristan ke ba ke jong pi ke dei ke taban ke jing syania ke ba man la ke klip mat hau Jesu. Amen.